Poi ka moi! Da poi ka moi ïu! Naduh katto katne sngi ba la dep pynkhuid ïa ki ktieh bad ki maw ba la twa ha NS6 ha East Jaintia Hills District, elaka Narpuh, shnong Kuliang bad Sonapur, mynta ka step la don biang ka jingtwa kaba shyrkhei bha ba la wanrah biang ïa ki ktieh bad ki maw ha u surok NH6 ha ka shnong Kuliang bad Sonapur. La pynsangeh biang ïa ka leit ka wan ki kali na kine ki jaka khnang ban lait ka jingjia kaba sngewsih. Na ka liang jong ki pulit ki la phah ïa ki briew ban wad jaka na kawei ka lynti kat bym pat dep pynkhuid ïa kine baroh. Kane ka jingjia ba la jia hadien ba u slap u dang bteng ban hap haduh mynta ha ka jylla baroh. Ya, ya, pe nang hap.